Hello paralok baroh, kumno phi long? Te nga kyrmen phi don hapdeng ka met kaba shait kaba khlaiñ mo. Te na ka liang jong nga mo, nga tharai wat sngew ei mo ba ïadei bad kato ka film ba ngi ïa release mynnin. Te hangto ka don hi ka jingbakla jong nga mo kum u nongthoh ïa kato ka subtitle. Namar ba nga khlem check bha, te ka daw nga sngew kumba nga, ka la biang lut mo. Te ka daw ynda nga mynnin mynstep, em dei mynnin da miet nga kynmaw. Mynnin da miet nga check ïa kato ka subtitle. Ka don hangto kaba pyni ïa uto u dak mo ba heh ba nga thoh subtitle. Te ka daw ka la shu edit tang, shu edit kyrkieh te mo. Te ka daw ba dei ba sa kawei ruh, la ïa bun ma ki paralok kiba ïa kwah ban ïa peit ïa kato ka film jong ngi mo. Te namar ba ha jingshisha lei ïa la mut ban pyllait shi 4 tarik. Te namar ba ka don ka jingthut hangne hangtai, te ngi la ïa pyllait noh hi mynnin mo. Te ka daw, te nga, ba dei bad kane ka film mo, ngan sa ïa shna bad sa kawei ka film mo kaba dei ka Shatkala season 2. Khnang ba ngan pynbeit bha ka script. Te ynda la biang ka script te ynda la dei sa ka por ban shoot, te ngan sa ïa pynbeit pat sa ïa ka subtitle mo. Namar ba mynta ki dang ïa bun ba dang ïa leit skul. Te ka daw ka shim jingeh ïa ngi ki nongshna film. Te ka daw, te ïa kaba mynta te ngan pynmih sha te kato ka season 1 part 1 bad part 2. Te ynda la ïoh shuti tlang, ngan sa ïa leh pat kato ka season 2 mo. Te na ka liang jong nga mo, kawei nga kwah ban ong ba lehse lada kane ka film kaba ngi pyllait mo, lehse lada ka thew ïa ka jingim jong no re jong no re, lehse ngam lah ban tip mo. Te sngewbha wat nym thew mo ïa ngi. Namar ba ngi shna ïa kane ka film tang ban pynmlien mo. Namar ba sa kawei ruh ki don katto katne ngut ki paralok kiba don katto ka jingthrang ban act film. Te ngi hap sdang shuwa da kane kaba rit mo. Te nga kyrmen ba kane ka film ka jong ngi ka long kaba ïai beit ïa riti. Te ngan sa check bha da dei ba ïa riti tlang. Ngan thoh bha ka subtitle da English. Bad ngan sa check bha ka subtitle mo. Namar ba kumne ruh ngi la shu ïa release kyrkieh kyrkieh bad ngi sa check ngi shu ïa edit kyrkieh kyrkieh kato ka subtitle te ka daw. Kata hi khublei shibun te nga kyrmen ba phin itynnad kane ka film te ngan sa ïakynduh biang pat ha kawei pat ka video.